Kakasi Otter Society KAS hagasngi baar kalapin pau kajing ai kuble ya ulat kajela ubala ai kajing benjur ya ka ordinance ni ka hukum balapin bana da ka sarkar jela man pinlong no ya ka kitien khasi kum ka kitien sarkar bat na kalyang ka seng kala ai kuble ru ya baro ki bala kirshan ya kajing dawa jangka ban itho bat pinrong ru ya ka hapo ka khirnet ka ba phra jangka riti sanshar kari bat pin pau pat kajing so diaw ban nadu usnam 8000 san balaya dawa ban pinrong yaka hapo ka khilnet ka bapra henry na ka daw ka jingbom ya lang ka sarkar jila bat ki MP ka jila ka ne ka laslam no habakran hagilat pathai khubor u president ka KAS u Dr. DRL Nonglat ulaong bakan long ka jing ai khoble ka bakraw ya ulat ka jila nangta ya ka sarkar jila ya ki MLA bat komju ru ya ki seng bhalang ba pher ki balakar shan ya ka ni ka jingdawa jong ka KAS kilakar pat ya ka sarkar jila ki nongmi khmat bat komju ru ki MP ban ya lang ka wei kombale ka jila Assam ka jila Manipur khanang ba ka sarkar pedeng kan sngap ya ka ni ka jingdawa ka ba wan na ka jila ban pinrong no ya ka tin khasi hapo ka khirnet ka ba phra jong ka riti sanshar jong ka ri India kapal ya ka jing dokumen sigadaya naga benta ka ni ka jing penulong ya ka jing dawa ka jongi ban penlong ya ka kitien khasi kom ka kitien sarkar hapo jong ka jala je nilayo ya ka jala lasan pososnem tenrei dei tat haduk menta ba ka kitien khasi kalayo ya ka kedan jongka kitien sarkar ke bapura kawai ke sarkar hadien kawai pat ke sarkar warlang ila dawa ban kentiu kedan ya ka kitien khasi kum ka kitien sarkar Andrei lengba kini kisnem ki baladap 4 semla ban penulong toy nimla klem dekan mau ba kisnem arajarsan lengba ka miglia state language act ba penlong ya tin khasi gawe niki associate official languages Andrei nyimsim hun ya kata bat na gawe ka snem si gawe ka snem gilay dawa badai hadien kini kejing dawat batinge ke bangilarai hobnai me mensyam snem arjarsan aga general council jongi badai ban penulong no kini kejing dawa bat na penlong yi kejing pensyai pai ba bat khamtam ma kini kibnai kibaladap abro kisnat jongka society ki bangidon nyotli kisnat kentup ya ka nongstoin ka mairang maukerwat nongpo jawai liriat batsora hadien kini ki jingelang ki bangi lalet chopai ba sarkar kelasngap bat kelawanra ya ka migla language migla state language ordinance arhajar arphonreo bat lakhot ingi ya khat ndu trek Balikran nalor kani bat lapentep bag lawanra yakni ordinance bat menen kasngi arphonyo trek nilayo ya ke jingmen jor jong governor bat ba publish yakni ka ordinance menen kasngi hi tikumta kum ka society ngi pediang yakai ba ka sarkar kalale handrai kai ba ka sarkar kalale kamdai bandong tang hagadur jong kashin lane ka sembar kajing dan kam jong ne ko ordinance ka syong hagajing pentri kam ke ba renti ya ka haga sensiar ka khadar haga puli puthi bat hagajing dai jong ki tenat sarkar bat upai ba tinakaliang jong ki khasi author society ni kwa bani i ba hakinu kinu kikam sarkar kajing penankam ye kaktian khasi kanlong kabala ban penankam haki kerdan
baro. Hoi katkum kini ka act, katkum kini ka ordinance, na kam kedau ba an pendankam ya ke kasi na kedau ka ordinance, hakini ke baki on kasi jantia division di district Nyoteli, Henry ke jingkwa jongi ke kasi author society kalong bawan bantho city Syaki Klido lani ki heads jong ki directorate bat ki department jong ka jela hero dai ban pediang ye ka tin kasih ikermen ba an samenjur ye kini bat pendong ye ka an lani ka ak agador bar ke ban solong bat agaji kedo baru chief minister ringkat berarmut ki deputy chief minister jong ka state nilong ba habasna iki rules dari ban khotlang yang hoi ki department kila ban penkre penrai shwa ban penbit penbiang iki rules kamtam ke khasi author society kedai bandi dan benta bat lada kaji penankam yaka kamlong hakadur ke babiang na kalian jongi lese ngin hab banong ba kesorkar ke hab ban pendiang kumba kesorkar ke la pediang ban penulong ye kini kajing penong ya ka khasi kom ke tin sorkar ngiro ngi penpau ye kajing sungo ye ke sorkar bat ikloi ye ke ban ai ye kajing trelang na kam ta kino ki jingduna ki bala bandan hakene ka ordinance bat khamtam ha ka ba pukre ki rules da hakbe dei pat bat ka puli ka puti kini kedai ke bangakwa ya ke ban kedau ha kedai ke puak kumba kalong menta lesi pimya poi berkan baya ke kasi lapadan kam kom kata ka baki ong ka medium of examination tang hadu ke kedan primary na kam taki weki subject like no ya ke subject hasi berapuli hadu ka PhD ta tie kumbalong ka Assam kabalong ka official language ka Assamese kabalong ka official language kidan ya ka Assamese medium bat kumjuro ya ka English medium ke jingkwa jongi ka khasi author society kalong ba dei banwanra ya ki English medium school kumjuro ya ki khasi medium school hapo jong ka jala hanrei ha ki khasi medium school dei bandan ke jingi kai ke batik na ye ke English ba ki nong kulie kinnam dan kenu ke jing du nong la ni ke jing duna no ke jing trot no ha ke leng jong ke English bat kum juro ha ki English medium school dei bandan ka subject khasi kum ke compulsory paper kenang ba ki tu ki ba kulie ha ki English medium school ro kin nang ye ke khasi Tika jing penteri kam ya kini kamdai ke basok. Kandawa ya ke pisah ke tengka ke babon ke jing thok kon ki nong thok ke jing senai ya ke syllabus di course ha ki subject repair ong no menta kan cimpor lais nem banra ya tin kasi ha ki subject baro hadu ke kedan class 8 namar menta kalong tang hadu class 5 ti hendrai ya kata lada sarkar keman la ban penteri kam hapo ki lais nem bat saus nem ke khasi author society ngi dan lon ki nong tho ki bala ban tho ki subject repair le se ongno ha ka sen jam ke ba lani ka face ke ba la da ong ka tin we la ban kentio sasha ka kedan secondary but higher secondary kita kemat hado class 12 but ladale kumta ka kam tho ko khasi he ki subject baro khan kanong ka way na ka kam ka ba ki rustan jumi kila banno sinyang sya ke judgment reo kan ketiuru e ka yo ka nama ka kam tho ko na kam tai subjects baro khan kan dei no jongi he nama hadu mentahi ki balapa si ki subjects pair hadu ka kedan PhD khasi jongi kim dunasyo num dan jing ARM ban tho ya kano ka subject ha kin khasi kini kalong ka way bolton nagi babuan kidam handrei
Kidon kiktian kiba lalong tin sarkar nadu basdang kibampat hapo ke jelai to kingaman ndai kibampat rung hapo kripto pra namar ba kitu ki jelai kim simla kit khia ban yele ban pedrung yak tin khasi po ka kripto ke bapra ong no kum ka sarkar Mizoram nadu ba kayo ya ka union territory hagas nam khatnais pa amjo fa la pendong tin sarkar hapo Mizoram nalayo ya ke jela ke bapura ke senam kat lai spa nyopo praro la beteng ya ke mizo kum ka tin sarkar jong ke jela handai kim sim ya khi tenge ban pendrung hapo ke khrmit ke bapra to mangiru ni la penong ka associate official language nani ke tin benrap jong sarkar nadu ka senam ar jarsan hapo ke jingalam jong madri lapan handai kiwei pat kidau kita kidai ki bakam kongsan kiba long maujin thot dan penslan ni di orang po di lokra but hagijing lap jongi hagijing budin jongi kalong kajing bomdan kajing trei sendrop lan trei lang apdeng ka sarkar jela bat kinong nikmat se parliament ni kan mau hagas nam khatlai spa khandai fa lai tli iktien habala amen lan penbhai ka khnit bafra la pendrung thmai apa ka khmil bofra bat artli kidai na kini ka dong chate lamingi kita kidai ka manipuri bat ka nepali manipuri ha manipur nepali ha sikkim itu ki sarkar kisim khiam ha ka sarkar jela kinomi khmat bat ki pai ba ki trelang dakawai ke jingmat dakawai ka bor kawai ka buj kila ya ka ban pun ulong ngin dawa jaki ta tie agasnam arjar lai la penbhab yang yakhnit ke bapra bat haga tu gasnam sautli ki jaktin bat mai ki yorum biang hapo ga khnit ke bapra bat hagini ga dong sete lam ni tanggawai gaktin ka bayorom bat kata ga dai ka bodo kani gaktin bodo ro haga tu gopor kampat dai satia gaktin bala itu daka sarkar jela ta tian rei namar ba ka sarkar jela bat kinong mikmat rengkat rupai ba kawai ka bor ki yakhi ki dawai kene penbore ka sarkar India ban pendrungi tian bodo hapo ke khnit ke bapra ta tie nimla banlan je Indonesia ba ke jing penong tian sarkar kan long kawai ni kinong rem ki baklain hanrei ke badan kam kedai ke jing simkia jong ka sarkar jela bat kinong mikmat hagitu ki arsin ba amen ya ka khnit ke bapra ki MP jong ki kran parlimen handai ki kampat na ke jela lempa sega ministry ke badai te hagata garkam tingim pa sibani isu ya ke ni ke ju ke jing deko mentang ikentu ya ka sarkar kinong mikmat sedeli bat kinong mikmat hagador barfawai bakin yes nok tilang kawai kumbale ka jela asam haga bapendrong ya ka ketien bodo haga khnit bapra kembali ka jela manipur ro bapendrong ya ka manipuri dei tang da ka trelang jong baro ni sala ya ka ban ngin sala ya ka ban pendrong ya ka penulong ya ka ni jingda wa jong ban penyo ja ka tin khasi po khnit bapra kala banlong ba ya ka khasi la ban kentiu kerdan komka medium of instruction but medium of examination what hadu ka degree level kumbalong Assam kidan ka BA lani hoy ka Assamese kalong hadu degree level ka Bengali ru kalong hadu degree level nangta Tamil Malayalam but kiwei ti ka jingyale jongi kalong ban penpoy ya tinasi shadow kata kerdan ta ti nakamta ban pensuk pada ya kejing ya dei pai ba bat ki officer sarkar ka sarkar ka dei ban penlong ya ki course ongno aga tir nongwei ka capacity building ban ai jing hikai ya ki neki nong tre sarkar ki bomnang ya ka tien khasi ongno da ka ba nile ya ki neki online course ki fer muntar ko sarkar ka don ni bakum kata ki don ki no hikai college ki ba hikai khasi bat ki ba ai hikai bat ki don bun ki IAS officer
Henry Kimda Wan Pista di mentah haba kalau long kecil serkar pura itu inti bang serkar kan hanya itu program. Sekarang ipat ke bang kuat menkedau ke long ba kajing penkelaktin lani ke translation. Ke serkar ke dai ban bu no ya ki translation cell. Lani ya ke kenhun kesenan rekam ke ban page bed ya ke kam jong kajing penkelaktin ban bantung ya ki nong penkelaktian kat badan kam. Lada mle kumta le se kar kompetri kam ya kin kasi kan nemlong hakadur ke bagi ke nanti. Tingit skam bang sarkar kan simkia kumba kala penulong ya kini ka jingdawa ka jongi. But kini kabala penulong mentapat ngimdai ban sim ba kini kalakot. Kini kadai tang ke jing sedang ke batmai. Belai ngong kumta namar ba kekin kasi hadu menta kampat yo jaka haka kernet ke bapra jongka riti sensyar geri India di hadien jongka dorbar kaban salong jongka dorbar thawan ke jela kaban salong ngim sakentu ya ka sarkar jela bahkan thok biang sedeli sega home ministry ba menta ketin kasi keladong ka tin sarkar bapura po ka jela snobha ban simno ye kisin jam ki badai ban penyo jakano ye tin kasi hapo ke kernet ke bapra ban kata kadai ka thong ke bakot kumbangi la yaki baru kata nginnem sange ban yaki tathado banginda yo I hakwe gasni ba ketin kasi kamdei tang ketin sarkar hapo ke jela hamrei kalau yo jaka hapo ke kernet ke bapra jong keriti sisial kumrei sebuat